Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ benta kasngi kabalang karake ya kasngi buram jong u apostol jong u Jesu u Andreas ngiyos ngeo naga gospel u Jesu u khot ya kisaungut kisenran kibanangkong kijung u Petrus u Andreas u Yohanes badu Jacob habangi pusan habangi pej ya kajing kajing long jong u Andreas usan ran u apostol jong u Jesu ngim dayo i bon kajing tho sapang jong u Henry tangkato kanesin ngiyo i ba la tho la jer ya kerteng jong u Andreas bad haman kasin ka ba upau ha ki gospel habangi pule ngiyo i kilong ki bakung san ha ka jing jong u badu Jesu kam tame ha ka jing yadei jong u kum uta u apostol jong u Kres ngitip ha ka paningkong u Andreas u dei u senran lane unong bud jong u Yohanes Baptist habau yosngeu shapang jong Jesu ulong tau breu ubakloi ban bud ya Jesu lane banlong usan ran jung u den mata kadau ha kan kasngi habang yosngeu tang su yosngeu ka jingkhot jong trai Jesu u i yala ka jong ka kam bat u bud yau Jesu banlong usan ran lane u apostol jong u ngiyot ti ngiyosngeu ru ba u Andreas ulong unong tong dokha habau long nong tong dokha klempep utrai kwai u ban pen kela lane ban long uta unong tong breu ban klempep u Andreas u kloi ban i ya kata kam ka barem jung u kumu tau nong tong dokha bat u kloi ban long unong tong breu ngitip ro kendiat chapang ka jinglong bat ka jingim jong Andreas u Andreas haba ulalong usan ran jong Jesu lane unong bud jong Jesu ban penpriang ya ke gospel kam tame kumbang yosngeu ke gospel manta kasni ban long uta unong tong breu shisha ulong kumbau trai ulap tha yu kumbau trai ula khod yu but hadu ka kalimat kasni ka ba u it yala ka jong ka jingem ulong uta u apostol u bashitram jong Jesu but ni yosngeu kat kum ka history ne ka jingtho u Andreas uyap hapatras kajaka ka ba uyap u shayap da ka ba sha sa narpna om komu Jesu lane om komu Petrus mar khongpong Henry ngi tip ban yosngeu ka bang yong ka dingpna jong u Andreas ka dei hakadur jong u dak x hoy klempep ha kai khasi jungi ngimdon u dak x Henry ha kapareng ngidon u dak x u Andreas usha sdin da kaba hakata kadak jong kadingna jong udak x katkum ka jingtho ka yathu inga badapi ko hanmen ko para hadu arsni usha sdin hakata kadingna ka jong u bat ka bakungsan yolese ka bamanga mapi ngi haban bud bat ban ngi haban im kadai ka ktin ka bakhadu ka ba u apostol Andreas ukran hashwa ba unsha sdin hakata kadingna hagador jong dak x kidai kine habau yi kata kadingna ga jong uang ba kadingna ka babahatam katno ngakwa ban yo yaka katno ngatrang ban kudub yaka ban menta kasni kapoi kata ka ayam kata ka por ka bangayo ban kudub ya kane kadingna ka babahatam kine kidai kikentin kiba u apostol Andreas ukren baru keno hashwa ba unsha sdin hakading pna ke jengku den mata kedau nengkong na shabe ko hanmen ko para kine kidei kita kimat puson kiba mangama phi ngidei banshim hala ka jong ka jingim nengkong ba ngidei ban long kita ki bakloi ban i yala ka jong ka jingim ka barem kumba u Andreas ukloi ban i yakata ka jingim barem jengu wala daula long unong bud jong u John Yohanes Baptist Henry ukloi ban i yakata ka jingim ka barem ka jung u kumunong bud jung u namaro i ka jing bud lane ka jinglong kumutau apostol jong Jesu kalong ka bakham kraw
mangama piru den mat kadau ngi dei ban glong kita ki bakloi ban I ya ka jing embarem jungi na ka banta ban yo ya ka ta kam lane ka jinglong ka bakrau bangilong ki khon jong kres bangilong kita ginong bot jong kres bangilong kita kisenran jong kres ka baar pat bangi dei ban long kita ki bakloi ban trang ban pa ya la ka jong ka jing em kumba kloi u Andreas bakhoi kumbang yong meni u kmilanti u trang ban kdup ya gading phna kumbau kres ulapan I kumbau kres ulale tamangama phiru hadu kano ken ko hanmen ko para ngilong kita ki bro ki bakloi ban kdup ya gading phna jong kres hadu kano ngilong kita ki bakloi ban IT la ka jong ka jing em na ka banta ka jing it ka jungi ya kres na ka banta ka ne ka jing ngej ka bau kres ula ai hangi nang capat ngiyo I u Andreas udei u briu lane uta usenran jong Jisu bapanitu yala jong hanmen barkum jurungi I haka gospel ba dei u Andreas ubalawan ya lam ya utok na shau Jisu habau Jisu le kampala kamtame haba upsa ya kisan hajar ngut udei u Andreas ubalawan ya lam ya unukna shau Jisu kanai gede ke jingkot yole se ka ba Andreas ukhot yang abade pi ko hanmen ko para balong kumau ban yalam yakiwe shau Jisu u yalam milau jong hanmen shau Jisu kumjuru u yalam yaw ne khna shau Jisu khnang bau Jisu ula ban le kampla nak banta jong kiwe nang ko na sabe ngi haban keli yalade hato nga persang na em nga walat na em ban khot ban kring yakiwe shau Jisu bun sin hakachaka bangi kring yakiwe ban yalam yakiwe shau Jisu panban ngilong ki mau jintut na ka banta jongki banwan shau Jisu kamne kane kamdei ka bau Jisu kwa outrang kane kamdei ka bau Jisu ukmelanti yanga badapi kamtame habangilong kinong bot kejungu habangilong kisenran kejungu Henry u Andreas ukhot wer inga badapi hakane kasngi ko hanmen ko para bamangi ngilong kita ki bre ki bawadlat ban wan yalam yakiwe shau Jisu knang bakiwe ru kin yomat ya kata gabor jong ka jing it kabor jong ka jing isnei jong okres nang tapat ni yosngeu haka gospel ga bamanta gisni habau Jisu u khot yakine ki breu u ong yaki ba pinlong kinong tong breu om deishu kinong tong dokha hanre ba pinlong kinong tong breu kinong tong breu ki bau Jisu u kwa ban penlong yang abade pi iwe paiwe habangilong kita kinong tong breu ki bau Jisu lakot ngi dei ban klet ya kata ka jing snow bha jong ka jing em jongi ngi dei ban klet no ya kata ka jing suk jong ka jing em jongi Henry ngi dei ban pej na ka banta ka jing bha jong ki wei kham ta me ba ki wei kin wan yo mat ya ka bor jong Jisu dei mata ka dau ko hanmen ko para hagane ka sngi kine ki dei ki mat puson ki ba kane ka sngi ka khot ka weringa ba pi kine kita ki jing pusan ka ba u Andreas u ai hanga ba pi lengba ka jing em ka jing u dei mata ka dau hagane ka sngi token ni pan ka bor naune u apostol jong Jisu Andreas ba khoi ba ma u nang ya site na ka banta jungi ba mangiru ngila ban yosngeu ya kata ka sur ka botrai u khot yangi bangila ban ino ya kata ka jing em barem jungi ban long kita kisenran balong kita kinong bud jong Jisu bat kumjuru ngilong kita ki breu ki bakloi ban pha ya la ka jong ka jing em na ka ban ta ka jing ka jing it ka jing et ka jungi yaw kris bat kum churu kala ka diai ngin warlat ban ya lam ya ki wei shau Jisu yan yuro yaw Jisu Kris. Amen.